Kublai shibun prok borok kam tam ya ki prok rawan ki aji kesan ya kan channel senam maram tementang wara shpi ya ka wei ka notice khwai kata ka deka special nam ta jongpi ki prok ki basutnat ban khwai dokha te kan puli ka notice khwai yawan shak khwai kabam bala penyai dai madu ke nongram kemud la penyai dai badu kermen mai jukot eji badu kermen kajaka kadai po solang nongdiat kabah po sawes kesehil district katrik kadai ka sautrik jun arajar apunreu kemud mentah ubrai banwan kapor khwai kadai kanai beje setiap hadu ka lai beje PM bar kadot tiket hane kadai tang na spot ka shiru yang ukhwai bar kenya isabha kilong kumne kabanang kong shilak kabar ar pawajar kabalai shi pawajar ba best ba ki price namta jong phi ki bastunat ban net khwai kan kapung jong imadu kermen lada ki rawon ki penkhen ya kapor sedang khwai kum balatho akan notis phim la shu banyo ya ki price but omla ban penphai ya ka bairong te sabha prorawan sada ya ka mau bha ya ka neka kan jang pentip na kaliang i troiseng balada ki rawon ki penkhen ya kapor sedang khwai kamut ngiladu ya ki jang ai sabha ngiladu ru ya ka tiket bat ki konstitution hane kidon 1000 marwai hadu ar phangut but enthet okha thamai arp santli dengan siapet kidokha ki balong kumno tegi arp santli kidokha jongi madu kermen omsha ban psa jembam kat bampat dai kapur khwai te ka kanon balai kalong ensha ban bu jaka bat endi ya kitikat tiket nadu ka lai trik jun arajar ar phonreu hakapuan rubaje shaneng ban rubaje mastap lasha ban bu jaka nam ta chu khwai ka balong haka sautrik jun aja phunreu omsha bandi ya kino kino kijingde ki bapen bu ai ne thau kino kino kijing lumar ki kinon kinong bai kumba julong ha ka jingkop khwai te prox ai ji kershan dam ya kan ka jingkop khwai kabdai hapo sawas sil district but kaba ngim ju pat syam thrai bat tanglai spa tangka penyo hadu shilak bat hadu ka ar phawajar bat ka shi phawajar te ngisngo ban ai khublai ningkong ya unong seng ya u madu kermen ba lola ban seng kum kini ke jet price bat kaner ka dai ka sngi ka bakar pang thrai nam ta jungi krawon ka special day namar tangai spa ngen rai bisa hadu shilak hadu ka ar phawajar bat ka shi phawajar te khublai shbon prawon ngen sia kendu biang pi ha ka tu ka sngi bat ngen saya bat ngsia petro ikidokha ngan sapi I nam ta jongpi ba kidokha blong kumno ba I madu kermen in the ban in penbiang nam ta jongi kirawan hakatu kasni khublai shibun bro te ki prokrawan ki ba kwa ban shimenta yakan jiko khwai ba dai hania po solang dongyan kabron ha jan shnam moklung ha jan ma thopra te ki prok ira ra kimla bantep yakan kapung tapi ko ban wan ple wan phone yakan ni bar phone ngapen iyapi papen suk nam ta kajing bu jaka lane ban let khwai nam ta kan jiko khwai ka dai ka sautrek jun ara ja panreu